Bu kajing ajing mut kajong ni mat jong DGP kalong ba nila yo ajing tep bat nila lap bro ba ka jing pensitom ya kibri ti badon benta ha ka badi hamtam yo drugs ngiyo I nakapor siya kapor ba ipulit kisis ya ki drugs kisis da ki klur tingka kajing syongdor jong drugs nri in most of the cases mo akibabun pat kikis nila ba kini kibri ki ba syakem kisha pelat no na pokut an hakit kabakum kita kipur balai kisah pelat namar babun sien ke investigation kalupong toket ya kani ka jingkem ya kinong di drugs ka kabakla la ne kamya kum ki kendon joka NDPS Act kamut bakikut ki acquit yau to accuse la ne nong syakem on technical grounds. Most of the cases kamu bon lagi ni case mendai tang hani ka jala ka jongi ndai syakiwai pat ki jala jo kari India ru kalong kumtahi ladana ka shispa tadi ki case ki basyakem la ni ki NDPS cases kamut khandai pusan hadu khandai pusan bon ki syakwit kini ki accused on technical grounds but ya kata menu bale ki dai ki investigating agency kamut baki pulit ki IU ki investigation officer habaki investigate ni kitokit kimya tek kat kum ki kendon jo ka NDPS Act namar ki NDPS Act kadai katakan ke bolong kajing sya kadai an ke baklan ma bante lakam kajing khai yakini ki jing buat ndrai namar ba teng ki investigation agency ndai tang investigation ka investigation agency harangkat bagi prosecutor kamut kinong yasa jong ka sarkar hakikut kimyat kat kum ki kendon jong ka NDPS Act bun kini ki beri ki latnor kadon kajing thlum jo ki pat ba bala dengi kem yo nong di drugs ru tang sitayo artoyo lalat no balai namar ba kadon ka technical error la ne ka technical problem hakata ka por bakile eta investigation tanakalayang ngajongi ila ajing mun baka police department kadai bandan da ka special team ka bandil be tek bat ki NDPS cases kamut bakidon ki officer jong ka police department katu kani ki officer ki banlong be tek ya ki cases jong ka NDPS but ya kita ki officer ka department kadai banjit da ki bri ki batep bah ya ki kendon ya ki procedure jong ka NDPS Act khnang bala da kem ya ki nong di drugs ya ki nong di drugs ya ki tu ki supplier ki ba ki pulit ki kem dalakoi hakut kakut lane kini ki lawyer lane ki pleader jong kitu ki nong syakem ki nom yo daw banong ba kini ki jing bakla ki ba hapor ba pile ya ka jing tokit le hoto halor kata daw on pelat no eki tengi labu kata ka jing dawa bat ni sotana banong ba na kalyang jong DGP la pentep ro yani ba ka department ka don ha ka process lane ha kata ka kam bagi nang le menta kumnu ban snai kata ka investigation team lane bandon ya kata ka team jong ki police officer ki ban deal bet tek bat ka NDPS cases dia kata